Saya sini ke porang ai kebelai fi wepui baro. Haga kerteng ke batiang tam ke badon bor tam ke jong try unong penem jing Jesus Christ. Kat nong adap daga jing kemen ke bakrau. Ya ka banganyo ban sampat ya ke ktien ke jong belai haga ne ke sengi ke bamenta. Ngai ngo bagade daga jing ai ke jong belai. Bagade daga jing rap ke jong daga jing kersan ke jong ya ka ba ngidang la ban yang hado ke sengi ke bamenta. Ngasungu bau belai ru ai ke kubor na ke sengi she ke sengi. Wah, ya ketien ke jong ke ompok liu ke ba kam ju lut syuk lano. Banga snow ke sengi menta ke donru. Ke ompok liu ke ba try ko aban ai fi. Ku jisu ngalong menga kata ke wa ke ba em ke ba tut ya fi. Ba ji sien ngio try pleng ke long unending ke ke jong try kam ju sange kam ju rengat. Ke tut ba ke yai tut ke pentingan. Ya ka men sim ke jongi. Nganget ba ketien jong blai sisa ke long kata ke wa ba ke yai tut ru ha ke klip mat ke menta. Kalau finang ngap kenya kena ketien ke jong blai. Hai ni kapon ke kwa ben kan mau. Ba kata kalong ba mangi kum ki khasi ngi bang bha ban bam terumbai. Ngai la diru habasmat terumbai ani sungu jaudut. Namar ba kata ke jing ubi kata ke jing eu jong ke terumbai. Kapentengan ni ke kapo. Ba nganget bu nap deng jing ngi bang ban bam terumbai. Ngi sungul tenat lada ki paramajan li ki shet terumbai daga sma ani sungul tengan sungul kwa ni panlem tadeng ta lada bam terumbai ngam ju bam kandiat ngabam shibun namar ba kabang palat kadai ga bolong favorite bhayanga tengah nget bo trai unang ai ngi ka jing start leng ba ga terumbai ka banga kwa ban kren ha ga ka sengi ka bomenta ba kata ka long ka jing shisha hoi haba sma terumbai ngi kwa ban Isai no eka peliang ban kat eka jaban bam ya kata keterumbai. But kalong kum juru hagan eka sengi nga kwa ban keli gani ka jingkeli ya pi sma ayu ma pi. Hato pi sma terumbai na em. Pi ang pastor sma terumbai. Sma terumbai kamut kumno kata. Pi don artli kita ki powers na don artli kita ki bor. Laga de ka jong blai na ka jong syaitan. Pi Ublay udan laga jong ka jing ubi. Kaba usma ubi. Usaitan udan laga taka jing sma ubi. Usaitan usma ubi eno. Hane ublay usma ubi eno. Fi usaitan usma ubi ya kita ki breu am ki basma jing huslai. Lada pisma huslai. Kalong tik kumba pisma terumbai. Pikwa ban bam no. Ba usaitan em udai uta haba fisma huslai la ni la fisma shepting la da fisma ya kata jing sma snosi na pi usaitan uong asma bang pelat bangakwa ban ngoit no I ba kumita. Utrai sngobang la dangi sma snosi. Utrai sngobang la dangi sma huslai. Udai usaitan Maka Bible ka ong kata, ho nga ladap kran ni kata, gani git sngi ki bladap no try ai biang ni ka dekat. Maka ta ka dei na ka sti ban kong Petros kong basan ka dekat ka banyo, ka ktin ka jong blai ka ong kum ni. Daga bret alor jo ui ki jingku slai jo pi baro na mar sumar su kher ma ui pang jong pi. Bret no ia kata ka jingku slai ka jong pi baro. Bret no, bret chau try. Bret ya kata ke jingku slai jong fi baro wat num ai ba pin kit ya kata ke jingku slai namar la fi kit ya kata ke jingku slai pisma ku slai bo syaitan un wan wat ya pi baka babel ka ong kumno wan wat ben le yo ka babel ka ong tu fin le adakar tu fin sharai na ba utaw no le jong fi bo syaitan ko musing ba karho uyai keleng udawat kenang ya no noru ba un yo ngot teli la pisma ku slai u syaitan u ngan ngot teli ngan ngoit teli namar balai ba usma bang ya kita kibas makuslai kibas ma shepting u jisu ong bon sin ya kata wang wat num shepting mo namar kalong ka bama wat num kuslai mo wang wat ki kuslai na ka do no jong fi lemni wat shepting namar la pi shepting la pi kuslai la pi sngosi la pi do men sim la pi long negative nga kwa banong ifi pila dei si sha kata ka jing sma ubi kata ka jing bam ka ba syaitan u bang ban bam. Tadeng tal rafi kuslai u syaitan kumuta using u bayat keleng. Ka babel ka ong using u bakerho u bayat keleng u dawat kenang yu no ba unyo ban ngoit teli. Tadeng ta ktien ka jong blai ka ong ne wat jukit ya kata ka jing kuslai bread no jing kuslai. Wat jing kuslai bread no kata ka jing kuslai. Blai ngi kuslai. Ngi kuslai teng bumdan bam hieng ngi kuslai bangimdan ka jankop ngi kuslai bangimdan ka jing di hieng. Ka jing kuslai nam ta ka bam ka di nam ta ka jankop
Ngikus lain nam tagi kon, ya ka bangin le nam ta jongki, ngikus lain nam tagi fees, ngikus lain kumno bangin penbiang ya kata ka future ka jongki ngikus lain kata ka jingpule ka jongki kan long kumno. Kidon ki jikus lain ki baharu kom, kidon ki jikus lain tang tang mengimdai men kus lain. Kidon ki kintai haba kila riam la bet la itnat bha. Lada ka juti kam ya dai wrong, but kata ka jan sem ki kus lain. Kyo kam ya dai wrong. Lani back im ya dai wrong ba ta i jan sem. Ani ba ita i jingpong gi jang i kuslai ki om balai kambiang rong. Ani lada umbiang menyuk kli na kambiang kata ke make up ki kuslai ki beri kin ong kumno yang ah. Kita lagi jong ki jing kuslai le dan preng jo fi kan ka por fi pang fi sitam fi kuslai fi pang ibarit deh. Kam dade ya ka bah fi pang jing pang ibarit fi la kuslai. Fi ani tip lapang ke jing pang ka bah na tip ka lapang kansar na. Hagi ki por badang jorli corona tang su jeroh mo mala la kuslai la septing la yo panic attack le la yo depression ru nomor bala kuslai palat yo yap no. Nomor bala yo ene ke jing pang corona. Tadi kita don ki breu ki kuslai ya kata bam dai ban kuslai fi kuslai nam ta ulok jong phi marudi palat mau tanglang palat fi kuslai nam ta ka gm ka jong phi let's say fi kuslai nam ta persakurim ta ki kon fi kuslai ke bon palat ki jing kuslai la fi pet te borok saudong ke ta jing kuslai sudah fi pet economy jong ka ri fi pet ka perthai si sha ka thma ka nang jab ka nang ya ja ngim tip ke economy kan long komno tang tang fi kuslai kan long komno ka business jonga habagi i ka petrol ka kiu menta ka pen kuslai ngin le komno. Haba kiu ka petrol kan kiu ke marbam mardi ngi kuslai try wong ya kata berat itu ke kuslai nga atip manga war kuslai ke fin bam ke fin di rau khau poi syajar skiluru nga atip manga wanum kuslai lada company ang ka poi arhajar ro silitar war kuslai kata ka fi bam la ke fi di war kuslai utrai wong war kuslai. Tadi kita pun kibri ki kuslai ka bam ka di ki kuslai ta ka riam ka bet ki kuslai ta ka kup ka sam ka jongki utrai wat kuslai lesi bidan ki jing kuslai pi kuslai lesi bimio kali ne pi kuslai bimio skuti ne pi kuslai bimio samla pi kuslai lesi bimio kon ki pun ki jing ta kuslai ba pen kuslai ngi utrai on berat ki ta barok sanga ngalatip manga lada bimio kon berat sanga ngatip manga lada pi padio samla pi pe kerta la jong fi la he om berat cenga ngatip nga apen krek nga tau brem ta jong fi nga sutenat plat teh bang perkhat ye ketien ke jong blai bau blai ong na bang ngatip ye ke jimbut ke bang perkhat sefang jong fi ong trai ke jimbut jong ke jing bha mde jong ke jing sneu for I know the plans I have for you nga don lupa ka plan nam ta jong fi ong trai ka plan ban prosper ya fi ban kerku ya fi ban penroy ya fi mde ban pensneu ya fi ban penduk ya fi ban kerduk ya fi kata ka plan jonga ong blai ban ai fi kata ka lawe bagi jingkermen a hope in the future ngadan ban penkrek ngala ada penkrek lupa am ta jong fi ta believe in kuslai hatu ni blai jongi bangi ki syakri udi blai tau mo bodan ta ki khmat ubam lai bodan ki skor ubam la ban yo sno udan ki kti ubam la le hatu ta blai jongi udi kum ta mo blai jongi udi blai ba bau ni ublei umdei tam ulong ublei udei ukpa jongi ubah beneng ukpa uba isen ai yangi langi bakla kan no ke jim ke jongi pop kan no kan mau ke ni ublei u yangi lada pidan ki khon am lada auto khon udah kai kan no la tanglang kan no ru am kum kamel ni kum ukpa am fi bi tai khon bat kalong kum ju ke jing ublei ta jong fi wal ku slai fil ale pop kan no yo pi ong ublei chenga wal ku slai kata cái phi đi bên lẹ phai cho ublei hấp ya phi ông qua bên piam ya phi bên kedup ya phi bên kulai bên mare ya phi bat ya ka bau nyo bên kedup ya phi ya ka shadam ka jong o manong welcome home my son lene welcome home my daughter one ko khon nga ka pdiang sngo bha ya phi uni du pa jongi ta dapat kuslai ka bible ko ong kata bau trai ong beli job asap ar khat ba ar kong na tiap o bleu la ben ki barok bomdan ka ki balaan persange ki jing temu ki jong ya ka o bleu la kran ka o bleu la temu ya ka o bleu la kular ka jing ko chofi un lebet ya kata wat kuslai ka benong fi bon plat ki bri ki kuslai ki sngi ta daw kim nang yo thia kim nang yo dem bau syaitan wan ban kथा shwe ni ke jabi ke joki tara balai ba ka shoot ke bp balai ba kथा ka klik balai ki don ki migraine balai ki don ki depression balai ba ki don kita ki panic attack ka daw ka ban ning ko ka long ba khuslai bar ba shep tieng tadi tahu David uang ke sam arfunyo ang try ulang ke jimpen em jonga yanongan khawai utrai ulang ke jing sha ke jonga ba ka bor jena yanongan shep tieng
Ya nongan ship ting. Utrai ulang ke jing penem jonga. Utrai ulang kata ke bor jonga. Ulang mau kata ke jing syai. Ya nongan ship ting. Ladang di baniap ulang ke jing penem. Ladang ke telot ulang mau ke bor. Ladang ke yai ke jing dum mau ulang ke jing syai. Piyai ke tem ke sengil ke jing yap finam ship ting. Ong ke tien ke jong belai. Wanam ship ting. Wanam kuslai. Utrai ong wat ki kuslai na ke dono jefi. Berat. Ya kata ke jing kuslai jong fi barok syau Jisu. Haleluya. Ngin yok syano ke ingkat uniu belai. Nginyo syano kain kat mau ubakloi ban ba ya take jingku slai ke jongi ya ka ba un berat no ba un penduk pendam ya take jingku slai no ngi fi ni singi berat ya take jingku slai fi barok hau trai berat barok jingku slai what I fi sma jingku slai marga de jing ubi ke ba syaitan mu semua ubi pelat da fi ku slai un ba me ni ka klik jong fi nang tong phiap di dawai anti depression phiap di dawai ban yo thia phiap di dawai ban pen khia ya take jabing jong fi ngakwa ba no ngi fi un ba me ka klik jong fi nang tong bagi dawai kena miarap di fi, dawai kena penjat di fi. Pada yang ta adalah teri ke klik ke teri suka kepok. Kan pang suka kepok, kan suka kepok, kan ketak, kan met ke jong fi. Pada yang ta fin nak ban bam, fin nak ban di. Katakan bam jong fi, kan teri kam kan met ke jong fi, dah yang ta fin pang. Pada yang ta bu syaitan un mui telina sendan ya fi. Namaru deu sing, ubayat keleng, ubakerhu, ubayat keleng. Badawat ya no bon yo ngui telina maru ong abang ki breu ki badan ke jing sma khuslai. Ki ba sma syapting, kita ki breu ki ba sma, ki jing sma sosi, ki ba du jing kermen. Ngas mabang kita ki breu ong syaitan. Tadi yang ni kesengi kwa abang fi, tu ai fin long kita ki jing ibi ke jong kres. Kaya kita ke jing ibi ke jong kres, aba ke jing im ke jong fi, kan long ke jing im ke bakman. Lada fila yo yu terakhir ke jing im ke jong fi, am fi yo yu taus im ke jing suk. Dan ni tak ketin ke jong blai ke ong, wal ku slai ki ke ru nre ke borok ke jing duai, ke jing kerpat lama ke jing aingu. Duai kerpat aingu no. Tiga tak ke jing suk ke jong blai ke palat di sempang borok, kan ri jai jai you know, ya kata ke download ke jong fi, ke mesti jong fi, ke jing mut jong fi, how Chris Jisu kan ri jai jai ke jing suk ke palat di sempang borok alar fila yo kata film sutu, komno kan ke jing suk ke suk la ke suk. Komno tak mesti jong ke suk la ke suk. Jing ek gidon, jing elek gidon, henry kalong jai jai kata ke mesti. Kasuk kata ke mesti. Ko apa nang fila yo itrai. Fila yo ke jing suk. Bau syaitan bau sma jing suk na PM. Kali ke sma utung ya na fila yo try yo ke jing penslak ke jong blai ke jing jofi ke jing penslak blai ke dai ke sma ukong pelat yo syaitan. Tadi ta bu sma jing penslak blai na PM un pet na fi. Wo change kum sma saptik tang tat. Kum sma ke jaklia un pet na fi. La fi sma ke jing kemen. La fi sma ke jing suk. Fi sma kami jing sma fi ke jing kemen fi ro be fi mane be fi ku be try. Fi ai jing ai ngo be blai jing le gidan fi ro be try. Fi mane be try. Fi suk be fi kemen be namar fi duai fi kerpat fi ai ngo. Kata ke jing suk ke jong blai ke dan fi ke dan ke jing perslap blai ha fi. Kata ke jing ubi ke bo try ubi ya fi. Bo try mde bo ngo ya fi. Ku try unang kerku si shu ke jing im ke jong fi. Syaitan ta usma ku slai ta un ngo ta ya fi. Ngai ini ke por ni ke jingkran kalong jingkar kui fi. Tadawat ku slai ke jing im ke jong fi. To ngai fi au try. Shania au try. Ni blai wangi syakri mde tong try mde tong blai de ku pa jing i bha beneng. Kadon ke por mga syong ban perkat ngau ani ladang ngatip i papa jong ai don kat ta ka pisa. Kalau ngapa na i ngatip bangan yo bai. Ada ku pa ba kan jadok jong au rus pa ngatip bangan yo bai. Namar ni ku pa de ba ye janga. Malar fidan ku pa ba beneng. To tip ya bau download na dong syadong. Balka spa jong am penlut kan nor kan melut. Ka bor ka jong lada pi kwa bo un pelut am ta jong FM la kwa ban le kan no ka ba etam ka jing jong fi ka bor jong kan melut. Maru de blai bala baro ka bor jong kan melut. Kata ka jing kraw jong kan melut mau kraw pelat. Ka spa jong ka jing don ka jong kan melut la uspen lo do ai lut nam ta jong pi am kan melut la no maru de blai baro spa pelat. Ude pa bo bit bo biang bo bala bo don bor bo kraw pelat. Hani singi kwa ban doai nam ta jong fi. Ba fin yo ke revelation. Ba fin yo ke jing tho pa bo blai de ai. Ba fin yo kata ka jing pen pa bo pleng uni blai de pa jong fi ba ude bo don bor pelat. Ubala ban le ki baro. Ka Bible kong kata ki baro kilong ki bala yo tau banget. Ong ka tin jumlai Marcos kendai arpulai. Bru trai ong along trai blai helor ka dok baro atur dan ka bamla bat ngau. Dan se ka bamla bat nga. Blai ulang bala baro. Ni ai ngo yo blai. Hani ka por man ta dawal ku slai fi pang fi tom dan jing le ku slai jim don bam don di na film la ban siu ita ka by class jong fi film dan ni kan what ku slai ko abang fi what ku slai berat ku slai ju try
ai bo pipin long ki ba up kermen no trai ki ba kemen ha u ki ba duai ki ba kerpat ba ki ba aingu haleluya ko am duai ni ka por ngasngo ba hani ka por dan sibun plat ki breu ki badan ya ka men sim khu slai fi khu slai palat phim nang thia phim nang dem phim nang man chakri blai phim nang puli bible phim nang man duai ro mal ba khu slai palat pi pang fi stam pi jinjar ga jim jong fi dan problem hayeng fi dan problem ki personal problems ki jong fi ki babon la ka dei ka samlane deu samlane la deu tengane ka dei ka tengane phim yo khon phim yo khti phi dap ram dap cha wadum khu slai wat nom khu slai bread ki jong khu slai ki jong fi show try tong in dwai ne ka por ka menta try ne ka por ablai ngada dwai ngada ka khon ki jong me don pren ju ki sma khu slai palat kisma jing ship ting ablai kisma ya kata ka jing so si kisma ki jing no liao ka man sim patrai ki do man sim kisma jing do man sim ya ka bakum kata baro kan ria no na do ni klip mat menta kata ka jing sma khuslai kan ria no kan wan ka jing sma jisu ha ka jing em ka jang fi ka jing ubi ka jang Chris kan wan happy filong kata the aroma of Christ filong kata ka jing sma ubi but apa pi dan you Chris fidan ka jing sok fidan ka jing man u jisu ulong us im ka jing sok hallelujah pin sma jing sok pin sma jing pen sle namar fidan you men sim akot fidan ka tien ka jong blai ka bala pen sle filong ki breu ke pen sle hallelujah na do men ta ka sni hallelujah fin sma ktien jong blai na fi hallelujah na do men ta ka sni fin pule ka ktien fin bam ya ka ktien mde fin bam je ku slai na fin bam ya ka ktien fin pendap ya de ken da ka bor fin pendap ya de ken hallelujah da ka jing start ka jing pang namar fidan ka ktien ka jong blai ka jing slap blai kan long halor jong fi ka jing slap kom pniang o men sim ba ko ya ka bon the ka jing ka jong fi ka ne ka ski hallelujah fidan ka jing slap ka de ka jing eu kong ha khamat jong saitan bo saitan un patcha jangai un smau tong la da sma jing slap na fi hallelujah bo saitan un man ha jan jong fi hallelujah ngangai try me ka khuni ki khon ke jong me hallelujah ki long ki ba kemen tam na do men ta ka ski ki long ki breu ko kan ra try hallelujah ki ba kermen tam na me na ki tip ba me long blay ba kraw ai ki ka revelation ablay ai ki ka jing pen pa ablay ya ka bakin yo I me ya ka jing long blay ke jong me ya ka jing long kraw ke jong me ya ka jing long riu spa ke jong me ya ka jing long jing la jong me ko try ka e ka ba me long ablay bakin yo I tho pau ya me ko try jisu kini ki kon je me si sien ba ki tho me ka man sim ju ki kanom ir shu lano ka man sim ju ki kanom khuslai shu lano ya ka ba menta ne ka ba la shai ne ka ban sawan kenom khuslai shu hallelujah ngada dwai na kar khuni khon ke jame kin long kinong mani kinong ya ro ai ka kerteng ke jame kin long kinong plai ka gospel try ba kinong len ya me henre kin long kinong pla ablai ngada dwai ngada kar khuni ki khon ke jame ablai na do mta ka singi ke jing sup ke jame ka ba palat ding simpang baro ka wan bar ha ka download ke jong ki ke ri jai ya ka ta ka download ba ka ching mot ke jang fiao Chris jisu hallelujah ngada kran ke jing sup ke jong blai o jisu ke jing sup ke jong a ngai fi ke jing sup ke jong ang e no fi om kom ba ka ni ka perthai ai rei ma ai ma ngai fi ong jisu hallelujah pediang ni ke jing sup ke jong try pediang ni ke jing kemen ke jong try hallelujah pediang ya ni ke bor ke jong try ke jing slek ke jong try ke tut ke ni ke por pediang hallelujah ke jing slek ke jong try ke penjot theo ya ke lengkor jong baman baro ha ke teng jisu no pediang ni dwai ngi ai ngo amen but amen hallelujah hallelujah try ke khui fi hallelujah na do mta ke sngi ngasma ya firu ngam sma khuslai shu ngasma yo jisu na fi ta dau kran yo jisu man ka sngi ya kran na gani ka ktien ke jang uru man la ka sngi na fi dan kam ki jing duai fi dan kam ki jing slok pila wan ching ni office ka jangi ngi don knang la ka banta jang fi ngi don knang bat ngi shakri ya fi kan da ka ktien ba da ka jing duai pila wan ro sngi ba ra do sa jan jong ka tayo ngi dan hang ne ban ya duai bat fi blai na kar khui fi dan kam ro gi jing duai ni ka por pila an phone ni number fi ka screen ka jang fi ngin yo ban dwai ram ta jong fi ngin sai siam pat u blai ke jang sok nong long kat bat fi ku blai shi bon but amen